ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization kabalong ka kunhon jong kiseng bahalang bapher ha ka jala Meghalaya kalabo ya ka jingkali ya ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance kababat ya ulakam sensyar ha ka jala hadu lano u menteri jong katanat ki kampo yang keri u Amit Shah unkot ya ka Sorkar Meghalaya bat ya kiseng bahalang ban yakren halor ka jingdawa ban pentrekam ya ki N-line permit ha ka jala Meghalaya. Laru ban kedew hang ni u Amit Shah ha ka jingman yu kejat jong u hapo ka nong ba Shillong ha ka arpulai terik ukala lengkot arazar arpuwei shim la trek setia ban yakren AA halor ke N-line permit watla ulaya kendu ya ki nongelam jong ki seng bahalang bapher bat ye ki menteri jong ke Sorkar jela u chairman jong ke Komso u Samla Robert June Karjarin habe yakren bat ka Batisi TV ulaong baka jingpen slem jong ke Sorkar India ban khot yakren halor ka jingdawa ban pentrai kam ye ke N-line permit kan nang penselur susho ya ki nong song snong jong keri Bangladesh ban wanrung sapo upur usam jong ke jela Meghalaya khamtam hadin bala pentrai kampura ya ka ain Citizenship Amendment Act arajar khat khandai ni ka komso hadin ba ni klem chemlayo olat ban ya keren sani bah bot Union Home Minister ni la buddin ni kene kam la kapor hoj wat la dangim semla phun dan ngim semla persang ban kendu ya ki minister man beski dai la jan asin na sin stayo ni phone saki ni kali saki lanu kata appointment ni yo bat ngi scam ba bat ngi la yo jingtip ba kadon ka jing themu jong deputy CM ban len chadali ha ka samen tu tarik ba CM ha ka nyo tarik bat ka wei na ka jing themu ka jing lek ke jong ki ka dei nam ta ka appointment bat ki cabinet minister bat kum juru ka appointment bat ki sen halang per banyak keren ka LP tinggi kemi lenti ba Union Home Minister wa Amit Shah un aino ya ka appointment bat ngi bat mi kemi lenti ba lengba ka ne ka appointment ngin yo ban patsu thu yo ngin yo ban pen ko ngu ba ki jet ru trairi ha ka jalan makle ki don kam ya ka jing da ka pakarpang na ka jiksha telep no jongki poiwir poi hap ha ka jala ka jongi nomor la pinpej ha boling don kam ka LP nomor ngayu I hakini ki ha ka wake article ka badang su tho Hawas Benggol ka umba la kumba ar kurur tam kita ki Bangladeshi ki la sa Hawas Benggol ti to perkhat phi kata ka skill dan kata ka jingbun ti ngidon kam palat ya ka LP menta nomor beli hadin ka CE kin sabun mah ki beriu na Bangladesh ki ba persang ban rung syari India ban kelim ba kiladon hang dina du al jakat sau ti kumbang itip ngidon ya ka border ka bajrong bat ka Bangladesh ngidon ya ka border ka bajrong bat ka Assam ngidon ya ka border ka bajrong bat ka Bangladesh ya ka ba ka India ka Kenya ka border ka batlot ane ka forest border ti ni kwa man persuthu ya ka ya Amit Shah ya ka ni balada pinpej what hapo desa council karuhil ladon ki muslim ki belalong ki MDC tinggi ku aban impress ya Amit Shah kini ki jiksa but lada pinikren ya ka Manipur lei ngami baladon ki non tribal ki bala persang ban keni itu ki tribal area sekitu ki hill area tinggi hang ni lewat edisi ru ladon tinggi ku aban persuthu bat ngej kem ba lengba kan ga jing kadan nak lem ka home ministry kanom ketaj ya ka jing dawa ka basong nia ka basong kun jong ka jela ka jongi bat ngi khimit nanti ba lingba ka jing ya aibui aibor jong barok bat nang ba ka jing ya duai lang jong barok ki pajba jong ka jela ngin la bat ko ya ka Sorkar India bahkan pentrikam no ya ka ALP ka jela ni kwa bahkan don ke jing keren Henry kamut pat ba lada ka slem kata ka appointment ngiru ngin su shong klikti phi ka jing bitar ka jin ki jin ksar jong ki pat kari kalau bejur mo yang ngiru ki kli na ka por la no kata ka jing ki kandan yang rengi pat ngi hap perkhat hi bah kadang don ka jing terwa ban keren ngin keren hari lada siapa ka home ministry ka penslem yang tak appointment haba pi penslem ka pau ba phim sim khia
Ti hamala da jia ba home minister kan sumsyang ngi mengimban singi ham penpena no ki jingki bat nang ni sukmat ki jingki ladang in penpena ki haban de ki jingki ki ba kham long khor bat ki ba kham long tinge